Kohan men ko para uji sukres menta kapertai teknologi kapertai social media haba pitit ya ki mobile ki bathamai ne haba pitit ya ki TV ki bathamai ne ki kali mo kat kitiar ki bapitit menta rengkat bat kito kitiar ki bapitit pio iru ki kot ki ba ki don ki ai rengkat bat kito ki tiar ki bapitit ki badai ki instruction ne ki manual ki bangi ong ban peden kam ya kito kitiar ki bapitit thamai nungkong na siya pihaban pule ya kito gejento ki balabatay ha kito kikot kumno ban pli ya kato ka tiar ga jungpi kumno ban peden kam ya ka kumno ban penyap ne ban penlip ya kito kitiar ka ba pilatet thamai but kumno ban penden kam baha ya kito kitiar ki bapitit labatai lot ha kato kokot kabaret rekat kabapio abapitit ya kito kitiar ki bathamai tekumju ha ga jung im ga junga ga jung piru ha ga jung im kristan ga jungi ngidon kine ki instruction ne ki manual ki ba ngiyo na ujisu kabangiyo na ubleiru kumju ubleu ayangi ki instruction lane ta ki manual ha ga jung im junga jung pi kum ki kon kristan kito ki spotli ki hukum nang ta kabalang ro ka ayang ip kita ki instruction lane kita ki jing batai kumno ba mangama pingin em ka jungi hapo kabalang lang ba kito ki hukum ba kabalang kalai ba cucu ujisu mantakasngi udang asu yang ip kine ki jing hikai kine ki jing batai kumno ba mangama pi ngin em ka jung em kristan om dai kumno bangin em Henry kumno ngilaban em kambha ya kata ka jing em ka ba ula ai hanga ba dipi kamtame kata ka jing khot ka jing long kristan kumno bangilaban em kata ka jing em ka jungi khamjan shauble bat kerpange lengba ka jing bud jungi ya kene ki instruction lane kene ki jing batai ka ba jisu ulaikai ngilaban long kita ki nong bud ki basisa ki jungu den mata kedau kohan men ko para ha ka jung em ga junga ga jung piman kasngi ngi dei ban ngap baha ya ke jung hikai jung jisu ban ngi dei ban pule baha ya ke ne instruction lane ke jung hikai ki ba jisu ulah hikai yang ba de pi te khamta ma ga ne kasngi u jisu ulai yang ya pi ki ne ki khandai tali kita ki ong ki beatitudes ki bakrashan yang ya pi kumno bangin em kajung em kristan kaperthai junga jungpi kabangi em menta ka pej yaw brew ka judge lene ka khmi yaw brew ka theu yangi ki brew kat kum kata ka standard ka jungka lane ka jingkwa ka jingthrang jong kane ka perthai ka pej ka khmi yaw brew ka theu ya brew ya ka jing nang ka jing start ka jing u ya ka jing don ka jing em ka jing u ya ki kerdan ki bau don baro kine ka perthai ka pe Henry jisu pat upe yukmi yanga badepi om kumba ka perthai ka pe ka khmi banangiru ha ka jing em kristan ka jingi ngi pe ya ki we ya ka jing em ka jing ki kumba pe ka perthai ngi pe yaw breu na ya ka breu ngiong oh une breu banang bastard oh une neka breu udan ka kerdan ka bahe ka bahan ha ka imlang ka salang hapo ka balang ka jungi oh une neka breu kadon ka spa ka phau ha ka jing im ka jungka hapo ka ying ka sem ka jungka yo lese mangiru ngi judge lane ngi pej ki khmi ya ki breu ha ka ne korkom kumba ka perthei ka pej ka khmi Hanreu jisu hagane kasngi uhikai ngai pi ko hanmen ko para bangim de ban pej ban khmi ne ban judge ki breu kum ka bahikai ka perthei Henry ngi pej ban ngi de ban pej ban khmi ya ka jing im jong ki para breu jingi khamta me ha ka jing im ban sem ka jong ki ha to kine ki breu ki basong rangkat ban ngi ki breu ki bangi tho ki breu ki bangi kendo ha ka jing im ka jungi ki don na em ka ta ka value ka ba jisu lahikai
habang i bagi breu ki im ka jing em ka babha ki im kat kum kata ka value la ne kita ki jinglong ki bau Jisu la hikai u bau la ayang ayapi tenge soong ba shisha ki ne ki breu ki long ki breu ki ba bud hok yo Jisu ki ba bud hok ki jing hikai ki jong Jisu kin salong ki ba krau ki batri om tang ha ne ka pertai han rei ha ki jing lawe jong ki kum jo ban ngip dai ban klat ladangi im shisha ka jing em ka jing ga jong pi dak ba bud ya ki ne ki jing hikai ki bau Jisu la ayang ayapi habang ibud habang ibu rom habang ibu ya ke jeng hikai bakabalang kalabo yang ayapi berkom jero ki hukum ki jong blai klampep ngin salong kita ki bakhoj ngin salong kita ki baloi ngin salong ro ki bakrau ha kane ka perthai hakmat ki wei ki breuro ngin salong bait kita ki bakrau ki bateri ngin salong bait kita ki breu ki babha ki bajemnot ngin salong bait ngin yo bait kita kerteng ka babha ha kane ka perthai bat klampep ha gejung im lawe kajunga gejung pi kamentoi yang abaya pi bang idon kaspa ka peu kamentoi yang aya pi bang yo ka kerteng ka babha ka bakrau ka baburom ha kane ka perthai Henry ladang im don gejung hikai jong Jisu ngidei bandon kene gejung hikai ki ba u Jisu ulah hikai yang aya pi den mata kadau ha kane kesngi u Jisu ubu akhmat junga ba jung pi kine ki ba ki kendon lane ke jeng hikai lane kine ki beatitude ki bangi dei bandon ha ka jeng im ka jeng ga jeng pi hoit kedon kendai teli henrei ngin persang ban pe kat to kat ne hak penegong Jisu ong suk ki baduk ha ka man sim naba ka hima ka beneng ka long ka jeng ki suk ki baduk ha ka man sim habang iduk ha ka man sim hato ngisuk ngi kemen ha ka jeng im ka jeng ga jeng pi habang isuk habang iduk ha kaman sim hato ha ka jeng em ka jeng ga jeng pi ngiyon em kita ke jeng kerku na ka perthai panau belai ho jele sai ko men ko para habang is don kata ka jeng suk jeng duk ha kaman sim ka jeng ga jeng pi om dei bang iduk ha kabam gadi ha ka kup ka semen rei kaman sim ka jeng ga jeng pi ka dei ban long ka ba don rengkat padu belai ngi dei ban don kata kaman sim sngu thu ya ke jeng hikai ke jong blai ngidai badan kata kaman sim sngu thu ya ka jeng em jong ki wei ngidai badan kata kaman sim sngu thu ya ka jeng em ka ba ki ba hinga sam jonga jong pi kidon ne ki yomat ladangi dan kum kata kaman sim klempep ublei un sakar khu yang abade pi bat ngin sayo ya kata ka bainong kaba ublei ulapan kre ne labu na ka banta junga jungpi ha ka jung im lawe ge jungi nang taw ong suk ki bayam na ba en pentengen ye pi ngiyam na ka banta ka e ngiyam na mar bangis nusi ngiyam na mar bangi duk Henry ngidei baniam na ka banta ka jing duna ka junga ka jungpi ngidei baniam na ka banta ki pop ki sang ki junga ka jungpi ngidei baniam ngidei bandar kata ka jing snusi na gabanta ka perthai ka bangi em om dei tang ka jing yam jonga ba jung pi na kane na gabanta kane ka perthai ka bangi em ka bangi shong isa na gabanta ka jing sneu jong ki wei Henry leng ba ka rengkat ka jing yam ka jungi ngidei banwan ra ya kane ya kine ki e hakmat ublai dakta ka jing yam men sim ka junga ka jung pi ngidei banwan ra ya la dei hakmat ublai hakmat u Jisu ya ka perthai borok awi dei nama takadau menin baro sisngi mangi kum ka diocese nong ston ngila yam hakmat ublai try kan rat na ka banta ki para breu na ka banta ki jaj ben reu jongi ki basong ki basa ha ka jela Manipur kane ka kata ka jing yam ka junga ka jungpi ngis ngeusi na ka banta ka jing duna ka junga ka jungpi ngis ngeusi na ka banta ki pop ki sang ki junga ka jungpi ngis ngeusi na ka banta ki jing duna jungki weir kumju habang ngis ngeusi habang yam da ka men sim ka junga ka jungpi ni wan ra ki khmadu u Jisu klampep un sawan ra jing tengen ha ka jung em ka junga ka jungpi nang tau Jisu ong suk ki bacem nut naba kin yo ya ka khandeu ka siap ladang ilong kita ki bacem nut ngitep hagi ne kisngi badhaw ne upnai ngi puson sapang kada nor bkhoi tam jong Jisu ka bacem ka jing snuret bat ka jing jemnot kadai
kita ki atli ki quality la ne ta ki jinglong ki ba u Jisu u khot wearing IP bangin dan dalade u Jisu hikai yang IP banlong u bajemnut ngui i ha ke jing im jong Jisu ha ke jing ya dei ju jong u bat ki we bat ki briu ha ke jing ya dei jong u bat ki apostol ki jong u bat ki khon ki ba wan ha ke jing im ke jong u baman la kasni u Jisu da ke jing sngoret da ka te ke jing jemnut jong u pediang ye ki da ka ta ke jing jemnut ke jong u duai na ka banta jong ki u le kam phala na ka banta jong ki namarudon kata kajing jemnut dan mata kada ulah basnuthu ya kita ki bapang ki basitam ya kita ki baduk ki bakerdo ya kita ki nongpop ki bawan ha kajing iem kajung u ngiru ko hanmen ko parangi dai badan kana kajing jemnut ladang gidon kana kajing jemnut ha kajing iem kajung pi klempem ngila basnuthu ya ki we ladang im don kata kajing jemnut hangi ngimla ban yo i ya kajing don kam jong ki we ngimla ban yo i ya kajing duna jong ki we ngimla ban yo i ya kasitom kasipa ya kalanot jong ki we ulada gi wan khma jong pi da kata kajing kajing kerdo jong ki henry ladang ngim don kata kajing jamnot ngimla ban yo i ban ngimla ban kener ki kti ki jingi ban le isnai na ban ta jong ki den mata kadau u Jisu khot wearing ai piro bangin long kita ki bajamnot bangin bod ya kan uksa ke ba u Jisu hi ulahi kayangi balong ki bajamnot kohan men ko para kinai ki lightly kita ki jinglong lane kita ki instruction ki ba u Jisu u hikai ngai phi ka banga kwa bani phalo jumut rengkat bat phi dan don sibune kine ki ba Jisu hikai henry tongin ya posan hakajing em ka junga ka jungpi baro kine ki jing hikai ki ba Jisu ul hikai yang ngai phi manta kasngi leng ba ka gospel jong u Matthews kalanong ka basan dukhot uwe hadu khadar tongin IT yalade how Jisu tongi kerpat yalade bau Jisu nuan hihar hagananut ke junga ke jungpi ban kersan yang ayepi bangilong kita ki basuk hagaman sim ki basuk ha kajung im ke junga ke jungpi khamtame bangila balong kita ki baduk hagaman sim bangila ban yo ya kita kahima lane kita ke bainong jong kahima beneng ke junggu bangilong ro kita ki ba kloi baniam basnusi na banta ga jingdo na ga junga ga jungpi na ga banta ki pop ki sang ki bangila le ga jungiam ga junga ga jungpi bangilong ru kita ki bru ki ba kloi ban bud ya ga jungi kai jungu balong ki ba jamnut bad bangin man kapor bangin sliang tang ya ga jingle hok ha ga jungiam ga junga ga jungpi bangin nom le klop la nang ginom le sneu ginom le sliang ginom pet sliang ha ki we henry bangin trang ban le yak babha ha ga jing em jing ba man la kasngi ban ngin long ru kita ki breu ki bakloi ban kener ke kti ki jingi ha ga jing le isnei ya khamtame ki to ki badan kam ha ya ga jing yarap ya ga jing isnei ga jing le bha ka junga ga jungpi tongin IT la de ha Jisu ngin khot yo Jisu ban wan ha ga danut ha ga men sem ha ga jing mot ga jing perkhat ha ga jing em jingi baro khnang ba ngila ban but hok ya kena ke jing hikai jung Jisu bangin yo ya kata ke jing suk ha kena perthei bat ke bainong ha ke jing im lawe jungi and yo Jisu Christ Shalom la shalom